Pinyok bun ki video habok YouTube ha kabede bagani ka topik systematic theology. Balese perlok pilak ban syempat ba kerkom perkhat ka jonga kan compare kendiat na gini gi views. Pi perlok ka e ka ba nga perkhat. Kalong ba ka systematic theology kamnum la ban long ka Christian theology. Tat anda ka yang hakawi kanong rim. Bat kata kanong rim, kata ka kendon kadai balatay ka hajrong ka biblical theology halor ka khatin ka jong play. Parlok ngai i ki pabun ki long confuse ki dang sngewthuh bakla ya ka trnrai ka jong Briew nature of man na kata kadang kwa ban kren man ta ka sngi halor ka we na kata ka branch jong ka systematic theology len ka we na ka tanat jong ka systematic theology ya ka bangi tip kum ka anthropology ka dei ka study of anthropos lani ka jingpule shapang u anthropos u di Briew ka jingpule shapang u Briew ka Jinglong trnrai ka jong Briew kibun ki ba sngewthuh bakla ya ka Jinglong trnrai ka jong Briew ki babun ki bam shy ya ka Jinglong trnrai ka jong Briew ki le ban yati ki le ban yawan bat ki we ni kita ki de ki empiricis ki de ki Briew ki ba le ban ti ki le ban wat ki wat ya ka biological roots of man nani ka Jinglong trnrai jong ka biology ka jong Briew ki le ban wat ya ka mind ya ka jing rukom perkhat ka jong Briew kile banwat ya ka consciousness ka jong Briew na kata ka daw ha ka list jong ki empiricis hi ngan ong pi pynlut ki biologist pynlut ki evolutionary biologist ru pynlut ki social studies kawin ki empiricis pynlut ki psychoanalysis and psychologist kini ki Briew ki bele ban jubab ya ka we ka jing kali ka bang u Briew what is man u ta u Briew ha ka Jinglong ka jong ma trnrai ka jong ladang i Peit pat ya ki we ki ba yele ban sngewthuh ya ka Jinglong ka jong Briew trnrai ka jong na ka philosophical point of view nin i ba kini ki Briew ki wat ya kata ka nga ka jong Briew da ka tin parang ni ong self ki wat ya kata ka nga pat kane ka self ka jong Briew hi ka don bet kata ka jingyate bat ka moral bat ka ethics lani ka ka balong kabadei ka bomdei right and wrong kiwe ni ki philosophical point of view ngan chu ong pi ki dei kum kini ki naturalist lani ki bangi khot ya ki materialist lani ki bangi tip ru ya ki kum ki physicalist kumbang akan mau uwe French philosopher let's say ngalak ban pronounce bakla ya ka kerteng ka jong Briew Julian de la Mettrie let's say kadai yo nga bakla ngam tip tamba sa check imapi Julian de la Mettrie yo nga pronounce bakla uni Briew ong ba da ka tin ka jong French ong law machine kabumut man the machine nani Briew ulong ka core but ngi kini ki snap ha ka philosophy jong uway pat u atheist ubang itip kum Richard Dawkins uang ba man's the machine producing DNA ya dangam bakla mga gimni ki exact words ki jong this is what he said German philosopher but anthropologist look it fine bah pat uang kumne man is what he eats Briew ulong ko maubam ladanga nga bam shibun ngan sngat ladanga nga bam khandiap ngan rai kho ladang iti pat nakiwe kiliang jong ka philosophy halor ban yo e kani ka jubab jong ka Jinglong trnrai ka jong Briew let's sing iti nakaliang jong ka idealism Hegel ong kumne man is what he thinks Briew ulong ko mauparkhan pi parlong kum ki Briew hi ka bormet ka jong pi ka don ka limit ngi trei ngi kta ngi that ngi thia ngi yo beng ka bor ngi khe ngi trei ngi kta ngi that bat ngi thia ka repeat kani ka circle of life ka jong pi ngi dan la ka jong ka bor ngimlong ka ju ka bor ushrang umlong ju ka bor anrai kidan pat ki Briew ke badlong athlete minded kini ki Briew ki push ya ka limit jong ka met ka jong ki but kumnu kile ekani ka dei ba ki pelong ya kata mentality ka jong ki bakin
perkhat ba kin suppress no kin kilat no kita ki jingpang kin suppress no ikata ka pain kin perkhat ikata ka goal oriented mentality is very good kabahado kata nadang ngila bandon kata ka mentality of consistency and discipline. A problem with idealism pan nganong ipi parlok kadai ba kani ka idealism kadon iki roots jong ka gnosticism. Mentality is everything, yes, tang bagi don ki roots of gnosticism tingi di ban husiar habangi study ki idealism. Ki existentialist pan ki le ban jawab ya kani kajing kali manu tau Briew da ka ba ki bu ya ka concept of choice, ka concept of free will. Uwe ni ki existentialist the very well known existentialist John Paul Sartre uni uang we are condemned to choice without anything beyond. La condemn yang bari pi syaka choice dan ni syaka takamon laitluid bangin jit daladi henry kamdan ka ai pat chaldan. The problem with existentialist part kalong ka play ki jingkhang ki relativism, because if there's nothing beyond, there's no absolute moral. It open doors ka play kini ki jingkhang jong kani ka relativism. Anything is permissible without God. Uang we no thought Floyd.Tiotsky Karl Marx kum revolutionary pan haka battle ka jong ba kini ki class ubu ekni ka class theory ka jong the higher class, the lower class, lani kini ki elite class, bourgeoisie ka ba ki ong lani ki proletariat ki ba hapo ki ba sha nyon ha kini ki higher class. Uang ba Briew hi ulong social construct. Man is how the society construct of him. P Marxism ka plilat pan sai kini ki theory jong ki gender theory ushanrang handai ka society ka construct ya ka jinglong shanrang ka jong ka kanthei kamdei ka kanthei handai ka society ka pelong kanthei ya ka omdei bala thau ublei ki belong dan de ka society thau ka kaplilat sai ki perversion jong kini ki inclusivity kini ki LGBTQ nonsense kaplilat sai kini ki liberation theology kaba kinju kini ki LGBT ki bai ha ba po na kata daw ngon opi parlok haka study ka jongi Iaka Tynrai ka jong Briew nature of man ka anthropology ni don kam Iaka theological approach ni don kam man pet Iaka theological approach hapo ka branch of systematic theology. See, this is what theological anthropology does. Ka theological anthropology ka kanthop ka kudup lang Iaka empirical ka kudup lang Iaka philosophical. But kabastunat kalong ba kawat ban yo eka jumap jong kani ka jingkali manu Briew Briew ha ka jingedei relationship ka jong uta Briew bad ublay manu nu Briew ha ka jingedei ka jong bad ublay Shwa ka jinghap manu nu Briew ha ka jingedei ka jong bad ublay hadien ka jinghap but manu uni Briew ha ka jingedei ka jong bad ublay hadien ba ublay ulapin em ya kita ki balak harsin. Ngangit ba kani kajing hikay ibarit kanong kajing mantoy yepe ublayin ko yepe hallelujah.